Fiat Fiat Fiat. Ka Fiat ha ka 7 bad 8 tarik u Naiwieng 2025 ban pynmih pisa na bynta ka Holy Family RCLP School, Khliehriat. Yn pynlong ha Holy Family RCLP School Playground, Khliehriat. Kan don ka lucky draw bad ka prize ki long kumne harum. First prize Jimny brand new. Second prize Alto K10 brand new. Third prize Scooty brand new. San tylli ki consolation prize kaba mar 5000 tyngka. Kan don ruh ka express lucky draw. First prize iPhone 17 brand new lane da ka pisa 50,000 tyngka. Second prize 15,000 tyngka. Third prize 15,000 tyngka. Ïa ki tiket phi lah ban ïoh online lane phi lah ban shu WhatsApp ha u number 7085789746 lane 9362546610. Ka tarik ban draw ka dei ha ka 8 tarik u Naiwieng 2025. Ïa ka result phi lah ban peit live ha ka YouTube channel Ram Jaintia. Yn ai por 30 sngi ban wan shim ïa ki prize. Ka dor tiket ka dei 30 tyngka shi tiket bad 300 shi book. Bad kawei pat 20 tyngka shi tiket, 200 shi book. Bad ha ka shi book ki don 10 tylli ki tiket.